Kogi para syakri hautrai kat nongot na peding jongpi ki besat duai man ga singi haga jing em ga jongpi kata ka de ga jingli ga bang kwa ban kali ne pishu duai tang teng teng ne shu duai tang ba por bam jane teng teng wat ha por bam jar radon gi breus ngolek rain ne kat nongot ki besat duai nga oi pi ki besat duai ki ba em haga jing duai na mar ga khtin ga jong blai na da pule na ga nang kong thesulani gal nong ga basan ga khot ga ba khat myo ko om to duai klem daput ong aktin ke jong le duai klem daput ka bumut ka jing em ka jong pi ka dai ban long ka jing em ka jing duai man la ga si klem daput ong aktin ke jong le la pi lej ha ka jing trai ke jong pi la pi dai ha ka office la pi shong dukan la ga dai ha ka no no ga benta duai klem daput ong aktin ke jong le la pi don ha toilet ru duai klem daput namar ban pej mobile tik tik ni nang yo le soitan open show yangi duai namar ka jing duai mau pi ka de ka jing ekran ka jong pi bat blai onam don balak ban pentot lam no bomman lam de menu ha ka jing duai ada pi duai ngoi pi baro ki bor jing dum ki hab ban ko mu ha ka kerteng ka jong jisu de namar ka ta ken ni hab ban ya duai ni hab ban em ka jing duai knang bingin laj na ka jing pen shoy knang bingin laj na kita ki bau bomman wan ban yale ha ka jing em ka jong ap ka jong pi yai duai ha ka jing em ka jong pi wat nam sngo thaj ban duai briu ba em ka jing duai ngai skam bolong ba khlai lani ka briu ka em ka jing duai ka long ba khlai